Na ka jingpynbna ka sorkar jylla sha ki bor pynïaid district ba kin long kiba peit pyrman ïa ka jingrung jingmih ki mynder ri sha kane ka jylla, hapdeng ka jingkyndang ka jylla Assam ïa ki mynder ri kiba shong ba sah be-aiñ ha katei ka jylla, ka la pynlong ïa u Bah Lambok Starwell Marngar, u President Rangbah ka Khasi Students Union, KSU, ban kren ei ei halor kane bad ruh ban ïohsngew ïa ka jingkynthoh na u President ka HITO, u Bah Donbok Dkhar. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 18 tarik u Nailar 2025, u Bah Lambok u la ong ba wat la ka sorkar ka la pynmih ïa ka jingpynbna halor katei ka phang, hynrei kam don satia kano kano ka jingtreikam da kaba pynpaw ba ka jingïoh bat ïa ki bar jylla ka dei hi da ki kynhun seng bhalang, ym da ki briew sorkar, bad kane ka pyni ïa ka jingdkoh ka sorkar. Nalor kata u la ong ruh ba lada jyllei ki bar jylla ha kane ka jylla, kan long ka jingma ïa ka jaitbynriew. Kylleng ki jaka ba ki trei, ba ngi shu bat kumtu khlem kot khlem sla, wan nangno nangno ngim tip, kam duna shuh ïa ka, tang ni khyndiat bnai, duna shuh ïa ka 5000 ki jrong. Te lei ta kiba ngi ïoh ban detect na ka liang ka seng, hynrei shu thuh hi, ki nongrung thuh te ki kham shalak, kham sian. Ïoh se ki lah ban rung mynmiet mynïong, workshop kin jah shai. Te kam dei kaba suk ïa ki dkhot ka seng ruh ba kin ïoh bat lut. Hynrei dei halor kata ka bynta ba ngi sa ong ba ka sorkar ka donkam ïa ka aiñ. Ba don ka aiñ, ba don ki khyrdop, ki briew kin ym ïoh ban rung laitlan shapoh ka jylla ka jong ngi. Ngi shu ïohi tang katu ka notification ba ka sorkar ka la ai sha baroh ki DC hapoh jong ka jylla, hynrei in ground reality nga sngewbha ban ong ba ka long zero. La ïoh ban bat, la ïoh ban khynra, la ïoh ban detect da ki nongïalam, da ki dkhot seng bhalang bapher bapher, hynrei ym da ki briew jong ka aiñ. Kane ka dei ka jingdkoh bad ïoh se ka don ka failure ha ka system ba ka sorkar ka ai kata ka hukum. Haduh mynta ngim pat ïohi hangno hangno ruh ba kata ka tnat labour kan leit check. Ngam tip kita nongtrei jong ka labour ne ka sorkar ka don kata ka tnat ne ka leh ïa u, ngam tip, hynrei ha jingshisha lei ka dei ka kamram jong ka tnat labour ba kan leit ban identify da ki, haduh ki briew, kine ki briew ki don kot don sla ne em, ki la apply ne em da ka license na ka labour department. Ko ki mut trei katno, ki wan nangno, ki don em police protection. Namar kim lah ban tip ïoh se u briew la leh kano kano kam sniew shwei pat ka jylla. Wan pynlong pat ne kum jar jaka ri tyngen sngew ka long ka ïa bang sa. Ka jylla jong ngi ban ong ka dien rung ruh, kan ym tip hi ruh nangno ki rung, nangno ki mih, hynrei ngi shu ïohi pat ba ki la nang jyllei pat da ki dur ki dar kiba phylla, ba thymmai hapoh, khamtam ne hapoh Nongbah Shillong bad hiwei pat district ruh. Kane pyni ba ka sorkar tip kita ki nongthoh aiñ ki leh ïa u, ki bor ka aiñ ki leh ïa u. Ki rim sngewthuh ïa kane ka jingma kaba ap. Namar khadduh khawai, ym tang ngi kynduh ka khyndew ka shyiap. Sa poi u pud ngi sa duh ruh ïa pud ka raid ka jong ngi. Ynda la bun kiwei pat ki jaitbynriew ki ban rai mano ba long nongthoh aiñ ha kata ka por, mano ban shim ka jingkit khlieh. Hato kim dei kine ba shong ba bat ka synshar mynta ba kim leh ei ei ha kane ka por. Nga sngew ba ngi phah ïa ki ban long ki nongthoh aiñ, ka dei kamram ka jong ki ba ban leh, ban wanrah ïa ki aiñ kanun ban khlaiñ ban ïada sha ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi don ruh ka jingkyntu, ka jingwer sha ki shnong ki thaw. Ba ngi don lang kata ka jingïapyrkhing lang, ka jingtrei lang, khnang ba ngi lah ban pynthikna ba ki briew na shabar hi, da lade ruh em, kim dei ban ïoh long kum kita ki nongshong shnong ba pura hapoh jylla jong ngi. Khamtam hapoh jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Namar ngi ïohi ba ka la katta phew tylli ki snem ngi la ïakren, ngi ju ïai pynsngew sorkar ban don ki aiñ, hynrei kumba ong na ka por sha ka por ka dei jylla jong ngi ka jylla khlem aiñ, ka jylla kaba long laitlan, kaba kdup lut ïa baroh khoit. Te lada kita ki briew ki shong shngaiñ ban shong hapoh ka jylla jong ngi, ki wan nangno nangno, ki shim ba kane ka kum kata ka jaka shong jong ki kaba long kata ka paradise ka jong ki. Nga sngew ba sa poi u pud lehse ba ngi kum trai trai muluk ngi sa long ki rit paid ha la jong ka khyndew ka shyiap, ha la jong ka ri, jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Te dei kata ka bynta kaba kum ka seng ngi don ngi sngewkhia, ngi ïaid da ka lynti jong jingïakhih paidbah. Ngim shym la shim no lynti ba pynkulmar, pynhuri hura, hynrei ngi ïai pynsngew sorkar, te la ka sorkar ïai ka lut bad la kita ki briew na shabar ki nang ïai jyllei ban wan buhai shnong hapoh ka jaitbynriew jong ngi, ka por sa poi lehse hap ban ïaid da kawei pat la ka lynti. Ha kawei ka liang, na ka liang u Bah Donbok Dkhar, u President Rangbah ka HITO ruh u la ong ba ka seng man ka sngi ka ïoh ban bat ïa ki bar jylla, hynrei wat la katta ruh ka sorkar kam peit mat, bad lada kam lah ban leh ei ei halor kane, kan wanrah ïa ka jingma kaba khraw. Kumba phi la ïohi hi na ka por sha ka por, ngi na ka seng hi, haba ïakhih hi ïa ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew, ka issue kaba ktah ïa ka lawei jong ngi, te ngi hap ban ïa shim bynta. Dei halor kata ka nongrim ngi wan hangne ban ïa support bad ban ïa pynsngew lang ïa ka sorkar kmie bad ïa ka sorkar jylla hi kumjuh. ba dei ban weng beit ïa kine ki illegal immigrants kiba wan rung tuh da ka por snia, lane da kano kano ka por kiba wan na ka khappud, kiba lah ban ong ba kita kiba wan nangtei kin dei ki riewsniew. Namar ngi la i dang shen ba kaba kai kaba jia hapoh South West Khasi Hills border, haba ki la kawang duh bom. Te ngam kwah ba kan jia pat hangne hapoh jylla jong ngi, bad khamtam hapoh Shillong, kaba dei ka budlum lane ka klong snam jong ka jaitbynriew, ba kin pynsawa da kata ka jingsawa, bad ngi ngin shu long ki nongpeitkai. Ta ka daw ngi wan hangne da ka mynsiem sngewkhia, da ka mynsiem shynrang, ngi ïa don lang, ngi ïa snoh kti lang, bad ngin ïa trei lang, bad dawa ïa kane haduh ba kan urlong, ba kan shngaiñ ka pateng jong ki marwan. Haba ïadei bad kata, kane ka shong kumno da ka political will. Ban jin ba ka sorkar jylla hi ka don kata ka jingkitkhlieh, ka la pyntrei kam da ki aiñ kiba skhem. Haduh mynta ngim don ïa ka aiñ. Lada phi peit ïa ka Interstate Migrant Workmen Act ba mynshuwa, ki la pyntlot bor haduh katta ba kwah ban wanrah noh da kiwei kiwei ki aiñ. Hynrei haba ki wanrah bad ki aiñ, hynrei ka la long bad kaba pynlait lain ïa u mynder ban wan hangne. Hooid, ngim lah ban len, man ka sngi ki wan rung ki mynder hangne bad ngi ïoh kem hi katta ruh, wat ka sorkar kan peit mat. Te ngi na ka liang ngi kyntu ïa ka sorkar bad lada kim lah ban leh ei, kan sa buh jingma ïa ka jylla hi baroh kawei, bad lada ka buh jingma, lada ka jia ei ei, ka sorkar ka hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.